ngam tep le phlia bhaya nga hadu kan ya tambang atet na kani kawai baka jing le bha jong phi ka kata phai ka man siam jonga imeru idang ong hi yakata po phideu prio po bha nga tharai kini ki jing le bha jong phi kilakta shisai ka man siam jonga nga tharai te bo phidan jingmon yang asa Pelaj. Pelaj ke keti. Ngam tan por kini ki baro. Ngadai pulet. Ngam la wan pedang ikanu ro kan thai. I don't have time. nga tep sa nga so thu hiro bo phinum dan jingmon ra kum yang kabreo ka badok kanong tuwa nga pediang hiro ya ka jing kan ta jong phi pasal Up kendiat. Nai wan kren romantik hang dia. I por nga kendiat na perkhat. Dang nyerap musuh sini, wan island teman. Tim ta tu alok kalam. Tang ba beli ngapuk samrki kumne. Lek sing la syo jing it lang pun. Bat kum no hinga num sngo namar ngarung iman nya ka. Kabha mengenai Islam yok ka chin so kamain jaka sibet. I think I like her. Okay, now stop. Nai pos Newton, behave yourself. Now go and talk to her. Ngalada perkhan. Pat ngai sen ei phi long marwai. Nagani ka daw. Ngalarai bang long shotang kum sperlok. Nada phi byang ka akor ku buram. Ngasih simti phi hedian. Bye.